Yagi kat tu kat ni ke jing pensisa. Te ki parlok ki ba it. Anong da jer kerteng yakini kinong kersan ke jongi. Ki ba ya don bat ngi kum kinong lam jo ke parti ki ba ngi kersan ngi ki ba don sunda jongi kat sebelek. Ena kaliang jonga ngasu ong ki khlei sibun. Ya ka jing don kat ke jong pi bat ngi. Te ngadon tang kat tu kat ni tuli ki sembo perkhat. Ki ma kwa ban pesat sepi ki pai ba ki ba it. Ka baning kong. Balai baga Voice of the People Party kami. Balai baga VPP kami nganong yapi. Lada ka sansar khada hagani garwi ka ba it ka jongi lengba ki sanpho tuli ki snam ki balit shadin. Katana do bangiyo ya ka jala ka pura ha ka ar phoi tarik chubnai baning kong khat khandai spa nyo pho ar. Nang tu ha do kita ki sanpho tuli ki snam. Lada kata sensar khada, kalong ka sensar khada, kawai ka jing hon yangi, kawai hangi ya kata jingkyrmen, kam tam yagi khon ki kti ki jongi, kawai hangi ya kata ka jing kemen, balai bangilanang keu haga yok ka kot, kawai ka jing kemen yaki nongrap, oh bakilai keu haga kam ka jam ka jongki, kawai ka jing kemen, lese ya kiwei pat kiwei kiba trei ki kam kiba pher kiba ti mau kiba ti siap kiba trei ki kam khai ba pher ki nong de dukan kiba trei bade kiba mau kiba ti kiba khai mau yong bat kiwei kiba trei ki kam balasgi ki nong hikai ki nong trei sarkar kiba trei ki nong trei asha bat kiwei ki dat kam ano ye pi ladak ki baro ki ya Ganti ki bianglut nadong sadong. Nanget hangil aingot kino hikai nginom don hagani ka por. Hagani ka klimat komenta. Balai kadau kalong nanget ngit jo snow yakani ki kentin. Ba kino hikai kidai kita kiba sandur ya ka lawai jong ki khon ki kti. Kino hikai kidai kiba ai ka jingnang jing start yagi khon nado ki hep kibaret hado kiblas he kita kiba puli ki kedan kiba sedong tam. Ya don hangni iba syam, iba kai po school, iba bright, iba kai po college, ngai kai po university. Compare yanu ni hikai. Tang baka kamram jongi kino hikai kalong ya kaban sandor ya ka lawe chong ki khon ki kti ki jong phi baro ki boban haki school, haki college, bat hapo university. Narong ye phi balai Bapa ko Voice of the People Party bon kibay don banta hagaban sedang ya ka VPP kidai kinong hikai. Pite palay kadaw kalong ni baro hangne kini baro ki parlok ki jonga kini menjor ya kini kawai. Ni pet ya ki khon ya kita ki kena ki bagi hikai. Lai ka jing hikai na ka banta jongki. Lai kata kala samlang ya kata ka jing start ka bagi don. Namar ni snotho ya kini kawai. Bahkan long brew man brew o Blei labo yang iwei piwei amdai ban perkhat tangiladi ka kamram ka jongi haganu gunu ka kam ka bangi trei kalong ban long jingkyrkhu shakiwei ye don hagani ka perthai tang sisin banaga ta ka sisin ka bangi im ka kamram ka jongi kalong bangin long jingkyrkhu shakiwei kom kino hikai ngan ong pi Yela ai kata ka jingi kai ka biang tam. Anai ka ka bang yu i nganong yapi. Ya ka lawe jongi khna pat. Yang baro kai ka bajai ka jala jongi. Yela nang hiar, yela nang hiar, yela nang hiar. Nak keli yai rang ba no ka yi hang te. Namar ka internet banpet karong tang ba katnum pat mo kabala pra kare ka yung school mo yung school kata kare ka dur kadal ko ki parlok jong ka jala jongi ni hial haden sampos nam hagalyang ka pulit puthingi don sa trai do hagalyang ka ka khya ni don sa trai do hagalyang jong ka rep karyang ni don sa trai do hagalyang jong ka kampan roy ni dei ka jala ka badu ko thom Hagaliang jong ka jingdok kan mau
Saya plain lang ni day ka jala ka ba doktam. Nakwa bangin bu jingkali. Balay bakalong kunta. Habang ipet niya gani kamaryang saudong saukon. Kaisyo bangingem don. Kamaryang kaba itanat. Kaswing panayang kabas itanat. Nidon ka spa. Maryang ka kandaw ka basbo. Ngam siya po kandaw. Kaisyo bangingem don. Nidon umaw, nidon usyap. O siya time jente hilsley. Udoyong. Umawsun. Ngan siya tuwa ipi. Haga state kajongi. Nidon long bakumbas south pa square kilometer. Uday umaw yong. Bangidon. Awakan top lang ya ka jente hills.